Khublei phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai kane ka channel Nalari Entertainment. Te mynta paralok rawan, nga wanrah sha phi ïa kine ki notice khwai mynta saw tylli kiba dei ha ka 26 tarik. Te sa jied ma phi paralok ha katei ka sngi kaba dei ka 26 tarik, hangno phin leit khwai, hangno ka jaka kaba phi sngewtynnat. Sngewbha sa jied ma phi. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa peit noh ïa kine ki notice khwai kiba dei ha ka 26 tarik. Kata ka mut ka dei kajuh ka sngi, kajuh ka tarik, saw tylli ki notice khwai. Ïa wan ïa wan sha ka jingïakop khwai ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai da i Bah P Nongbri. Bad ka jaka ka dei hangtei ka shnong Nongrymmai, Jingkieng Khawai, ha ka pung jong i Bah Rungshunga Syiem. Ka por ban sdang khwai kan long naduh ka por 10 baje mynstep bad yn pynkut ha ka por 3 shiteng janmiet. Bad ka tarik ka dei ha ka 26 tarik mynta u bnai January 2026. Bad ka dor ka tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Te mynta paralok rawan, ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai hangtei hapoh shnong Nongrymmai, Jingkieng Khawai. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong ka long 50,000 tyngka, na ka prize nambar kaba ar 15,000, na ka prize nambar kaba lai 10,000, bad na ka prize nambar kaba saw ka long 5,000 tyngka. Bad nalor kita ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize haduh ka nambar kaba 15, bad naduh ka nambar kaba nyngkong, ka nambar ar, ka nambar lai, ter ter haduh ka nambar kaba 15 ka long beit 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor kine ki consolation prize kan don ruh bad ka housie. Bad nalor kane ka housie ka dang don ruh shuh shuh sa ka lucky draw. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa peit na ka lucky draw. Ka prize kaba nyngkong duh na ka lucky draw ka long 50,000 tyngka. Bad ka prize nambar kaba ar ka long 10,000, ka nambar kaba lai ka long 10,000, kaba saw 5,000, bad kaba san ka long 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long tang 100 tyngka shi tiket. Bad ka por ban pynïalehkai kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Bad mynta paralok rawan, to ngin ïa peit sa na kawei pat ka notice khwai. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingkhwai khabam da i Bah Hep S Kharkyrsen ryngkat bad ki paralok ki jong u. Ka jaka ka dei hangtei ha ka pung jong i Kong B Lamin, Dingsoh, Maud, Mawpseiñ. Ka tarik kan dei ka 26 tarik mynta u bnai January 2026. Bad ka pung ka long tang kawei ka pung. Bad ka dor ka tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad ka por sdang khwai kan long naduh ka por 10 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 shiteng janmiet. Bad mynta to ngin ïa peit ïa ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong un ïoh da ka pisa kaba long 50,000 tyngka. Bad na ka prize nambar kaba ar ka long 10,000, bad na ka prize nambar kaba lai ka long 10,000 tyngka. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka 26 tarik mynta u bnai January 2026 ha ka por 5 baje mynstep. Da u siej lane da u rwiang phi lah ban buh jaka ha katei ka sngi kaba dei ka 26 tarik. Bad ym shah ban dih kiad lane ban dih kiad ha katei ka jingpynlong ïa kane ka jingïakop khwai dohkha. Te mynta paralok, to ngin ïa peit sa na ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nambar kaba 10, bad naduh ka nambar kaba nyngkong haduh kaba 10 ka long beit 1,000, 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor kine ki consolation prize ka dang don ruh sa ka lucky draw. Te mynta paralok, to ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Na ka lucky draw u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh ka long 50,000 tyngka. Bad na ka prize nambar kaba ar ka long 15,000, bad na ka nambar kaba lai ka long 10,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 200 tyngka shi tiket, bad lada phin thied lai tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka lai tylli ki tiket. Bad ka por ban pynïalehkai kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Bad ki kyndon kin long kumba ju long ha kiwei kiwei ki competition khwai. Te mynta paralok, to ngin ïa leit noh sha kawei pat ka notice khwai. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam kaba yn pynïaid da i Bah S Syiem ryngkat bad ki paralok ki jong u. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Korstep ha ka pung jong i Kong Dishala. Ka lynti na Nongpoh Marngar sha Umden. Ka dor jong ka tiket ka long tang 600 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad ka pung ka long tang kawei ka pung. Bad ka tarik ka dei ha ka 26 tarik mynta u bnai January 2026. Bad ka por sdang khwai kan long naduh ka por 10 baje mynstep bad yn pynkut ha ka por 3 shiteng janmiet. Te mynta paralok, To ngin ïa peit noh na ki prize jong kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Kawrstep. Ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Kawrstep ka long 1 lak tyngka. Bad ka prize kaba ar ka long 30,000, kaba lai 15,000, bad kaba saw ka long 10,000, bad kaba san ka long 5,000 tyngka. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka 25 tarik mynta u bnai January 2026, ha ka por 1 baje nohphai sngi, da u siej lane da u rwiang phi lah ban buh jaka. Te mynta paralok to ngin ïa peit na ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 20, bad naduh ka nombar kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba saw, ter ter haduh ka nombar kaba 20 ka long beit 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize, naduh kaba nyngkong haduh ka nombar kaba 20. Te paralok rawan, bad kumjuh ki paralok nongthied tiket lucky draw, nalor kine ki consolation prize ka dang don sa ka lucky draw. Te mynta to ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Na ka lucky draw ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh ka long 50,000 tyngka. Bad na ka prize kaba ar na kane ka lucky draw ka long 20,000, na ka nombar kaba lai ka long 10,000, bad na kaba saw ka long 5,000 tyngka. Bad ka dor ka tiket ka long tang 100 tyngka shi tiket. Bad lada phin thied hynriew tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor 500 tyngka hynriew tylli ki tiket lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Bad mynta paralok rawan, to ngin ïa peit sa na kawei pat ka notice khwai. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam, ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingkhwai khabam da i Bah K Lyngkhoi ryngkat bad ki paralok ki jong u. Bad ka jaka ka dei hangtei ka pung shnong Laitartet Umjaut, Mawmaram Nongthliew, kaba hap hapoh Eastern West Khasi Hills District. Bad ka tarik ka dei ka 26 tarik mynta u bnai January 2026, kaba hap ha ka sngi nyngkong. Bad ka por sdang khwai kan long ha ka por 10 baje mynstep bad yn pynkut ha ka por 3:40 janmiet. Bad ka dor ka tiket ka long 1,000 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ka pung ka long tang kawei ka pung. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai khabam hangtei hapoh Laitartet. Ka prize kaba nyngkong na kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Laitartet ka long 2 lak tyngka, bad ka prize kaba ar ka long 1 lak, kaba lai 50,000, kaba saw 50,000, kaba san 50,000, kaba hynriew 30,000, kaba hynñiew 20,000, kaba phra 5,000, kaba khyndai 10,000, bad kaba 10 ka long 8,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Te mynta paralok, to ngin ïa peit sa na ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 20. Te paralok rawan, naduh ka nombar kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba saw ter ter haduh ka nombar kaba 20 ka long beit 2,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize haduh ka nombar kaba 20. Bad yn sam da u temporary sticker ha ka 26 tarik mynta u bnai January 2026, ha ka step sngi khwai ha ka por 7 baje mynstep. Bad yn ai por 1 kynta ban weng noh ïa u temporary sticker. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa peit sa na ka lucky draw. Na ka prize kaba nyngkong duh na kane ka lucky draw un ïoh da ka song pisa kaba long haduh 10 lak tyngka. Bad na ka prize kaba ar ka long 3 lak tyngka, ka prize kaba lai ka long 1 lak, kaba saw 1 lak, bad kaba san ka long 50,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw kawei ka long tang 300 tyngka shi tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket phin ïoh ka dor 500 tyngka. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Te paralok, sa da kynmaw ba ki kyndon kin long kumba ju long ha kiwei kiwei ki competition khwai. Te paralok rawan, sngewbha sa jied ma phi na pdeng kine ki notice khwai hangno bad haei phi kwah ban leit ban ïashim bynta ha ka jingïakop khwai dohkha. Te sa jied ma phi paralok na ka bynta katei ka sngi kaba dei ka 26 tarik shaei phin leit. Bad sngewbha paralok sa share lem ïa kane ka notice khwai sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi ruh kin dup tip lem ïa kane ka notice khwai. Bad sngewbha paralok ban subscribe lem ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.